Namar ka jing thoi ki pai ba anong kershan jong ka UDP sya ka office o deputy commissioner ka Ri-Bhoi haba saungut ki kyrtong ka UDP na Ri-Bhoi na do uba meral bonds aim na nongpo uba bat hok nong mali na jirang ba bayahun lang makdo na mauhati bat uba sunshine makri na umsning kilalik ban thep kyrteng menta kasngi hakmat u returning officer kalawan ra ru ye ka jing dheng kali ka bajur shipor haka surak ba national highway jong ka sor nongpo number ka jing to jong ki kali ki bawa ye kilama UDP nadu ki kali bat ru ki arshaka kumjo la sakhiru bagate ka jing dheng kali ba shipor kalasdang nadu ka thain paham sim number kinong kershan jong ka UDP kilalik ban yang shiwa hakmat ka office jong uba meral bonds im ubri ukertong jong ka UDP nongpo constituency pan penpau ye ka jing kershan ye ki te ki kyrtong ka UDP but late ru ban senran lang shadow ka office u deputy commissioner Ri-Bhoi but up hadu ba kin dadep thep kyrteng